hatu ke kali kala banyak klemu nongnya lada kadi ke kali ke berem kat nuru hendrai klemu nongnya kalong lenoi tading ta baling keren ni kani namar ba ka don ke Khubor leng ba kani ka jing ai nuksa ke jonga kani ka por ya phi kani ka sngi kwa ban ya kren na tin ke jong blai bang ngai kani ke jing kren ka long jing ker khu ya phi kan ai jing shai kan ai jing sok tho kam dam ya ka ba phi nang la ban snow tho ka tien ba ban im ka kum ka tien ke jong blai ai khulai ya phi we baro ak teng ke jong jisu banga kerpat ya fir upinang yai duai nang mta kan ke jeseng healing festival ya ka bangin pelong hau ni benai September nado ka khatlai hado ka khat nyeu tarik duai nam ta kan ke jeseng long kan ke jeseng hamaran pulo kum bangala pentip ya fi ba duai blai pendap ini ka ini ke jeseng do mensim ba khoi un pendap ini ke jeseng de ka bor ba di kamba blai hi un pen khia gi bon gi pang gi sitam gi jinjar gi sate gi khom ha ka bor juga jingdom ba kikin yo jing pelai dwai bo blai ru un pendap gi jingdon kam gi bon jong kanika jing seng healing festival ba ngenge try un don kat ba pi gi nong dwai gi nong krishan ye gi gi shikri jong ka potternet utra hi unang kerku ye fi halaga sngi ta ni ka pon nge kwa ba wan ra biang ye gi ke nuksa ko mangala ong hatu ka kali kala ba nya klem unong nya hatu ka la mo ban nya klem try ni klem uta unong nya ya ka sisa kan no ka kali ka bala ban nya hi dala de klem da don unong nya ya kata ka kali but haba ka kali ka don hasam shbu da kam dei ka jomno lada la shubu ye ka hata hasam klem don nong pe klem don nong pen khoi kata ka kali suki posuki kan sasarang bagata ka kali hi am kan jot habayeng bagata ka kali hi kan du no la ka du lada kham tam lada kam don haga jingka jong ka sam la ne lada kam don haga jingka jong ka ying ka baka ka don lada shu yang be shabar ka sha yu slap ka sha i ga sngi ka sha i ga jing khloit ka sha i ga jing kriet kata ka kali am lada ka ram ka no ru am tang shi por fini i bakala sarang bat ka Shillong len kumta kalong kum churu ya ka jingim ga jong brio lau brio am don yu try ha ga jingim ga jong u ka jingim ga jong tau brio kan sakut sa aju kum ba kalong ka kali kam khi kam ya kum chu ka jingim ga jong tau brio kan sakut sa aju bat ka bakut kan Shillong be ka basarang bat kan kut no kan du no ha kani ka perthai tadeng ta haba ka kali pat ka don yu kan rat haba uni kan rat la thiet in ka kali uni kan rat unya i ka ka kali upen poi ka ka kali sha ka ei ka ba u thmu ban pen poi but un lech unya un pen khoj but de u kan rat ru ban siu ki tax la de insurance ne ka no ki tax ki ba bon de u kan rat u ban siu ru ya ka jinglut jing sa haba ka sniu de u kan rat u ban shna u ban pen bahai ka ka kali ude uken rat ru uban pen khoj ye kata ka kali haba ka jaklia jong kata ka surok ka ba uya ka bit ha kata ka kali dei ma u ba pen lut ru usat i ru dan ki brio ki ba bu ha ka kharkhana ban sat ha ki jaka sat kali bat ni ba haba udan hi uken rat am kata ka kali ka pernai ka khoj bat kalong jing mentoy kata ka kali rai khlem uken rat kam dan jing mentoi ru em kata ka kali ba kata ka long ka jing em ga jongi kum ki brio haba utrai udan ha ka jing em ga jongi em un pen poi ya ka jing em ga jongi sha kata ka jaka ya ka ba u kwa ba ga ni ka kali kan poi mar u kwa ban le chata ka kali ka poi lang hanta bat la dau kwa ban le chata ka ni ka kali ka don lang hanta bat ka kali kan don be ha ka sem ga jong u ken ra Pagana ka kali haba ka dan ha ka sem lada slap ru kam je lada ka dan mo ka pui ru un satap ta ka body cover kalau kum ju ka jim ka jungi haba ngi dan bu trai ngi dan ha ka jingka ka jung trai mar haba ngi dan hau ji su ka snam ju ka tap ngi bat ka sat ngi ka pen khot ngi ka ya dai ngi ru na kita ki jing thambor ka jung slap na ka jing thambor jung ta ka na kita ki jingale ke jong baman ha ke jingim ke jongi utrai unya da
mà đây mà uru kan mau cái cái way habangi ngi de gi jong trai ka mo ula de thiet shwe ngi de ka dor ba ka snam ba ka bible ka ong ye ka ta ba ula de siu spa ngi da ka snam ke jong u na kwa ban pole ka ni ka por Ephesus lo man kong ka khot ka ba nyau ka tin ka jong blai ka ong kum ni ha ubangi yo ka jing siu spa da ka snam jong u ka jing ma i ka jing palat jong i kat ba kum ka jing kan rei ka jing ai jong u ka Bible ka ong hau ba yo ek ai ka jing siu spa ka mo utral dep siu spa ula dep thiet yang abat ya fi bara bula thiet yang abat ya fi da ka snam ka jong u ba ngila yo e da ka jing map e ka jing palat ka jong i ka kum ka jing kan rei ka jing ai ka jong ka mo ngila shu yo la ka yo e yo jisu ngila shu yo la ka yo e ya u na mar de ma u bala thiet yang ngim la ban thiet yu blai ha de ma u ba thiet yang tadeng tangi kala long ki jong u da ka jing ai ka jong bar ka Bible ka ong hang ni ru gal nong ba ar ni khat ba khat lai ka ong Henry menta hau Jesus Christ ya pi ki ba la julong jingai menu la penlong hajan hagas nam u Chris ka Bible ka ong mensyam dan menu ngi la long jingai ne ublai Henry namar ka snam kala penlong hajan ke nyangi baru blai tadeng ta habang yo ne malik dei ma u kumbo ni malik upun khoi ka kaliu jisu upun khoi ni daga snam ka jo kumbo ni malik u de ban siu ki tagi jinon kam paro jo ta ka kali insurance ki bar kha de utrai ban siu ru ye ki tagi jinon kam ki ba man la ga sngi ge jim ge jongi ada ka tayar ka la lot de ma u ban ai da ka tayar ka bat mai la dang la that ban ya ka ta ka lenti ge jongi utrai u angan pan shat bor ki tagi ba snol wat unai ka bor ha kita ki bom dan bor di sisa ba kita yar ki bakin jaman sim ki jongi sisa kila stang ba kila dei ban pat no utrai u ai daga patmai wai bor pat ha kita ki bas ngolwat ong ke tien ki jong play ada ka rong ka jongi kila stang ban khoi dei ma u ba ai ka rong ka patmai upen thamai pat e ka jingim ke jongi ma ka babal ka ong ka ta utau ba ap khami utrai lapen thamai pat ya u un her ki thap nyang num ki pukni un mare unum smuthat but un yat enam snolwat kadai kata botra un pentamai boringi un pentamai ge jingim ge jungi man lagaski langi dan ha u ladangi jaklia la daga pop ka bit ha ga jim ge jungu de mo u basat bo ye pen ko mar ngi dan ha ga snam ge jungu ya ka bakata ka snam ka pen ko ingi man lagaski namar bangila pediang ye ujisu kemunong penem ho ye kwa banong e fi ha bangi ngila long kita ki khôn ki blasius pa ke jong tra nani habang ila long kita ki bangai kamut ba ka pop kam bit ni ka bit be ka pop jaga pertai ka bit teng teng ka wan nang ni nang tai ka por mompoi per khat teng teng kum dam kum gitar teng teng kum le pop hi tang ba kan mau ke ni ke we ba habang i don how try utrai usai open khot ya kita bangi pala utrai kum tu map ya utrai usai open khot ya ka pop ba kum tangi kala long thamai ngi pranai biang ga jing im ge jungi ha ka buram ge jang u tadeng tai kwa ban ong fi la dan kanu kanu bas niu ha ge jing im ge jungi utrai de ma u pun bhapat ya ga ta ga bas niu la dangi pang la dangi shitom la dangi don ki jing ele ha ge jing im ge jungi de utrai kum uta malik kum uta utrai upan bhapat ya ga jing im jungi le se kla jot ka sit mo kata ga jaga shong ge jungi le se ka jot no Dia try upun bahapat ia tak jaga syong lesi ke jot tak jingim ke jongi dia try upun bahapat wai tak batmai usu upun biang tip top ya ke jingim ke jongi but dai ma u ubale kita ki baro man lagasngi bat ngai kumba ma u udan habeneng mangir gindan lang habeneng namar haba udai try unum jengai nagata kaba it ke jong ulane na kata katiar ke jong sumutur la rangi de kali utrai un bu jingai yangi un bu bihajan jong u tadeng ta ka ban ong fi ke ni kasngi namar klem utrai ngem la ban le ai jisu ong kata klem nga fim la ban le ai kemut la rangi mdan utrai ke jim jongi kemut ke jim jongi kan pot kan sarang baga jim jongi kan poi solutionor ne ke ban poi ka long tang si jing susi baga ta kalam kapung geding Ada tanga ngai bu try una ai boringi ham ngap ini ke khubor on try shim ke jim ke jonga ba sim ni pdiang u try ke jim jongi mun sim ba khoi wan rong ngi bo de mu tau driver u ban krawat ya ke jim ke jongi un pen poi ngi saka ta ke chaka ka bu kwa ye ngi ba ngin poi ba sim bu try de driver unum pen khoi ngi unum le khput ngi unum
penjenjar ke jing jungi de mau ban khun ya kita kan kilenti ki ba khoro khoram kita kilenti ki ba kelan juga jing un penyat mau bangin poi syagata ka bu thmui bangin poi makata ka dei ka beneng tadeng ta lada ka kali ka kwa banyat hi lada shpelat na kata ka ba no sai ka kali kan poi ka kali kam nang ban yo break hi ka kali kam nang ban khun hi sin bra pelat te kala poi we kat saba poi bade heng ta ken ka shujat kata ka kali na mar bam dan nong nya lada am dan nong nya ge jim ge jong fi poi sha ge jing man sa fi poi sha ge jing jat te ngong ye pi tadeng ta boleh film cut you jisu ke jim ke jong fi ke ne sngi boleh film cut film pediang you men sim ko u ban nya ye ke jim ke jong fi shisha haba fi dan you try ke jim ke jong fi kan biang na dong sha dong ke jim jong fi em kan khoi ke jim ke jong fi kan am dan chu ta ke jing sti ni kam dan chu ta ke jing ran kan am dan chu ta ke jing tho bria oh kan long bet ke ba janai ka ba itnat ke ba khoi bu try pen yang ye fi khmat ala di kata kepalang ke badan buram bat kepalang ke khoi ya khmat jago tadeng ta if you don't you try de mu ban le kata film dan ke jing tho beri akan pernah ke jing ke jong fi kan pernah ke sngi tadeng ta ke buram ke jong blai kan pernah ke jing ke jong fi un polish you try man la ke sngi ke jing ke jong fi bat fin i de maka jing ke jong fi ka pho ka ping ka pernai ka men sim ka pernai ke jimut perkat ke jong fi om fin sa ta ke jing dum ban si ban kuslai jibun ibreo ke ka por ga so si fi kuslai ke jing ke jong fi am kam dat ke jing pernai de na mar ba balai ba fi tan you try ke jing ke jong fi podiang you ne jisu ke ne sngi un pen pernai fi un sumari fi un pen ko fi un ai ke ke jing don kam ka fi don kam ke jing ke fi un ya rap fi un ya dai fi un sumari fi bot un pen dan fi ha ka ke jaka ka ba udan de yang tau try ong na kre ke jaka fi bon da ngala dap son sha fi ba ta ke jaka ka bang adan fi don ta la fi dan bu try fi dan ha ka ke jaka ke bu try udan kwa ban dwai nam ta jong fi ke ni ka por ka ba man ta wat nya hi da la di itu syak bu try long try ke jim ke jong fi ba ma u ken un khruat you to steering ke jim ke jong fi ban ban poi fi shaga ke jaka ka bu thmu ban le shaga ke jaka ka bu un dan phil pin dan un ban poi fi ma ru ong ma ke jing mut jonga ka long ka ba ha dan ta jong fi no try ong for I know the plans I have for you plans to prosper you and plans not to harm you and to give you hope and a future try tip ya kata jingmut ka perkhat am ta fi ta rawat keslai ha lele ini dua ini ka por ta pediang no try pediang ki shai u chi so ji im jofi angat ke ji im ki jofi kan thamai ne do man ta ini dua try ni ka por nga ai ngo e me ko kan rat ba ka sngo ka ni ka por try kom ba me yeng ka jing khang me tiet uno no bi sngo ka sur ke jome mi yo ban rung ha po jong u blai ban ni khwai ban u ma u ni khwai ban me try kum ba khtin jome ka ang kan long ta try ho ke jing khang ka khang a blai hindre ha ba me yo ban rung ka jingem ke jong ne khon jome ni ka khon ke jome ni ka sngi kum ba tau driver yo ban rung ha ka ta ka kali bu yo ban nya eta ka kali Abu Jisu yo ban rung ha jim ke jong fi unya ine ke jim ke jong fi kan long ke jingem jo ke jing khawai ka jingem jo ke jing suk ka jingem jo ke jing command ke jingem ka ba dap shisha ka jingem ka ba shisha ha fi nga duai ke kar khu fi ke ne ke sngi wanum pen wanum khang sa yu trai shabar wanum pen la fi lai asno yu ka ktien ke jong u khat yu Jisu invite you Jisu ha ka jim ke jong wi pni ke jingem ke jong fi kan kala ka jingem ke jong fi kan thamai ke jingem ke jong fi da shisha kan long ka ba itnat bat ka ba ipla hado kata kan kala shisha ka jingem ke jong fi na do man ta ka sngi finom long sho kum ju finom sa kum ju henre un pen kala shisha ya fi o sha kata ka buram ka ba pernai ke ju ka inga duai nge kar khu fi ke ne ka sngi ba nga duai fi kong nga duai nam ta jong fi baro aga ne ka sngi tip fi don ki jing e ki jing le ke jing ke jong fi na maru trai pat yo ban rong ke jing fi ki don ki jing e re bo trai udan am un yale ke ki thma ke jong fi utra un yale ke jing le jong fi baro on ai fi ke jing jong nga duai nga kar khu fi ke ne ka sngi wanum pen slam show aba fi pediang yu trai pediang no ye u menta nga duai nga kar khu fi agar tengu Jisu no amen amen ngai trai unya ke jing ke jong fi ne do menta ka sngi un kar khu fi un pendap ke jing dan kam ke jong fi but
kham ta me un ai fi ta jingim ka bom chukut utrain ka khu ngin sai shem ba ka bless you amen ni ka long ka jing pen tip bat ka long ru ka jing khot sngo bha ye phi ba ro bat ka ta ka long ba ka potternet kan long biang ya ka healing festival ha Ramadan pulo hau benai September nado ka khat lai hado ka khat nyu tarik jong new benai September badeng tangi khot sngo bha ye phi we baro nado khat lai fin wan wanom pep wan hado ka khat nyu jong new benai September wat ju pep mar kan don ka kamba ga jong blai ha ga jingim ga jong phi ka jeseng kan sedang khat lai ru san steng khat sa ru san steng khat san ru san steng re khat reu tarik kan don lightly gi jeseng kata dia sisa jan kan reu tarik aga por si po si teng sanga ba aga por si po si teng men step ka don ka jeseng jong ki khna ya ka bangi ju ai ka teng ka kit so praise tadeng ta wan lam ki khon ki jong fi sha ka jeseng khnang begini yo ban ya shakri prakhna bekin shakri utra bekin yero utra bekin pen crow ya ka teng ka jong jisu haga por arba jiru ngindan ke jeseng bat kum juru haga por sansteng janmit ngindan biang ya ke jeseng pai ba pada ga singi utra ya khat nyu trek ngindan lightly ke jeseng ka wei haga por si posteng men step si buji steng men singi bat kum juru haga por sansteng janmit pila ban wan shakini ke jeseng ban ga khat sngo bahaya fi nyuan do khat lai trek hado ka khat nyu wat ju pep hagini ki jeseng namar ba ublay udon ban le iki kamba na kamanta jong fi pang nge try pen kia fi dan ki jing ki jing le ki jing em ke jong fi utrai un pelat ya ka bukum kita balanga nge la da fi wan da ka jing kmi lenti na utrai un le iki kamba klemba kla un le iki kamba na kamanta jong fi ding ta ya werlem iki perlok perjor jong fi iki bahayeng ke basem iki bang bisitam lakin ya wan lang syakta ke jeseng bangin yo ban ya syakri bangin pen kraw ya ke kerteng ke jong u jisu ngai filakan mau nado khat lai hado ka khat nyo jong benai September arajar arpulai ke jeseng healing festival but sakawai pat ngakwa ben tip ya phi kata kalong hangani ke jeseng healing festival kan dan ru ka seminar Magata ka seminar kan sedang nado khat lai khat sao khat san lai sengi haga por si po baje hado ka por arbaje no pai sengi pala da fi kwa bani shimenta haga ne ka seminar ngindon ki jingi kai ya ka bangin hikai ya fi da fi kwa bani shimenta ya ka ne pat ihapan register yeladi badang nget wan haga tiga sengi ba finyo register ba kum joro pila ban phone ne pila ban wan shini ka office ru ban yo ya registration ke jong fi register yeldi na menta ka seminar ya ka bangin pelong hak khat lai khat sao khat san haga por shipo hado ar baje no paiski ngai utran ker kui fi kan ke jeseng ru kan long yang thi po madan pulo ngai utran un ker kui fi ngai fila shashkor ngai fila sngo thu utran ker kui fi ngin se shem hakite gi singi kublai shibon utran ker kui fi amen